very first session joga 2018 lara ya kanika reservation policy ka state reservation policy hapo ka yang darbar tawan kamdi ta mga wanra mata pelajan election nga di ubrio be trai be baro sanslam matrai pai ba ki bishar kata berkani ka reservation policy la dong kamparan mdei bang isi ya koi par kajap penrio mas ngoban ong tangan ni koi ngam ko ban keren ban go into the detail hapo di bakani ka pang ai ka por he kanyalam re ke ko bang ko ban keren bakal dei ka por ka badong kam ban review ban revamp ti ban nakalian jong haru ngangis kam upai ba la do ibet ya ka ban job hamta mata ngadon cha party ka ba piete baro bangami no naka kadon ka daw naka sen kanam kadon ka daw ngami na mar ka daw ban ngarum ru da ka nong rimpat sa ka VPP ha ban sa announce officially na de ka por barangits kam baraka party hi ngi job hiru but dadangi job kanu ru pai ba ai ngits kam ro ai majority li nathai kata de nang khamlong ka ba kham scam shishu bangits kam me ka state reservation policy ka long outdated san post nam na ya danti kini ba ong ba kalong sensitive ka de balong sensitive ka shuki jongki namar ba kadon ka political interest haga seat arrangement haga bedai ka napo Garo Hills ba napo Khasi Hills masuk orang tak tahu pai ba ni ban syai lam bakla masuk abang keren tangan koi ba ka state reservation policy la dong kamban review ba ban revamp kani ngen ap ka por na dei ka por pai ba ai tak jingjok ni dong kamban constitute ya ka expert teams ki expert team kanang ban kin go into the detail but menta baratin cuma ta pengin sayo kan ya kata ka views and opinion ka outcome ka bumi nak kata pat ngin sale prongkam kan ringan ko abang keren issue malah sutu pai ba kala sutu ba bahkan di ka state reservation policy kalau outdated tin ringan ko abang khat parlok pergi parlok Garo na kaju state ka bangidon henry la ka situation ka compel ngin hapa permi ta kasur bangiru ngi hapan dawa nam ta ban separate ta state kumbo daw kumbo mukul kumbo chief minister beton borom sing ka sing ulah keren men bolong MP dawa borom lead Purno Sangma ubari MP jong na po Garo Hills city po ru bom mi khmat po ka parliament ulah keren ru yang ni separate state tikani kamut bangin sna ya ki issue taman pelong issue le ka kong sandu kalong ba ngidong kam namar ka ba kong sandu bantong ban wanra ka jingkala ka state reservation policy kam dei ban yo nong ka wi ka committee na de ban du nong kui committee rengi kwa ban yo nong ka state